Khublei burom ïa phi ki viewers bad ki nongkyrshan. Ha kane ka sngi ba mynta nga sngew ban pynbna bad ban ïathuh ïa phi. La don iwei i longkmie iba ju leit ïew leit hap ha man ka taïew, ha man la ka por, naduh ba i dang khie samla, kumba shu ong noh baroh shi rta jingim, i la im ja, i la im jhur na kane ka kam die jaiñ. Te ha kawei ka sngi i la wan ïew napoh Kynrut, i la shong ha ka kali, wat tang ban peit ïa u nombor kali ruh i la klet. Te kyndit kynsan ba ka jaiñ ka la jah noh shi song, shi myndel mo, na ka kali kaba i shong. Bad ynda i la hiar na lynti, o ynda i la hiar hapoh ïing, hapoh shnong Mawkyrah, kyndit ba ka jaiñ kam don shuh. Te to ngin ïa peit mynta kaei i don ban ïathuh ine i longkmie hangne hapoh ka channel ka jong nga. Nga ka Dila Nongrang, napoh Mawkyrah Nongkdait. Nga khaïi, nga patiang ïa uno u jaiñ baroh shi rta. Da la jah noh ha ka miet 24 tarik u bnai ba saw, 2023. U la hap noh ha Kynrut. Nga wan la Kynrut, u hap noh ha lynti la Kynrut hapoh Mawkyrah. La kyrpad ïa kiba ïoh, lada phi ïoh, sa pyntip ha une u nombar phone, ngan sa ai biskit ïa phi. Para khun Khasi Khara, phi la ïohsngew ïa kaei ka jingkren jong itu i longkmie. Ba i ong ba lada don kino kino kiba ïoh, sngewbha ban pynphai bad pyntip ha utu u phone number. Bad lada kita kiba ïoh, in ai ka biskit ïa phi i nongïoh. Te ngi sngewthuh shai ba ine i longkmie i don kata ka mynsiem kaba jrong ka jingmut jingpyrkhat, kaba i don kata ka mynsiem ka jingïatiplem ïa ki paradoh parasnam, ïa ki paramarjan marpa, ïa kiba ithuh ithaw, wat la ka long ha ka dong ka thaiñ, wat ha ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. I don ïa ka lyngkor kaba khia bad i don ïa kata ka burom ba lada kino kino kiba ïoh ïa une u jaiñ kaba i la lut ksan da ki bun bun lak, ka mut in ai shuh shuh sa ka bai biskit lada kita kiba pynphai. Te hynrei nga shu kyrpad ïa phi ki paralok, ki paradoh parasnam, ba ngi kum ki jaitbynriew Khasi ngi dei ban kamai ïa ka hok. Ba lada ngi thop, ngi shukor bad ngi lamler, ngi jrong ha ka kti kadiang kti kamon, shisien ka sngi U Blei Nongbuh Nongthaw un sa ai da ka bainong kaba khraw. Te namar kata ka daw, ko ki paralok kiba hajan ne ba ha jngai, nga wer bad nga khot ïa phi, lada don kino kino kiba ïoh ïa une u jaiñ, sngewbha ban pynphai noh mardor bad khnang na ka liang jong ki trai ruh in ai biskit bad in ai burom ïa phi da ka pisa. Tang da kine ki ktien, khublei, khublei shi hajar nguh.